Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ouch. Ka kubor ni por gadai. Kumno U Jisu bat U apostol Paul ialap. Kumno ialap. Ka benengkong gadai gane. Haga por jong Jisu bat haga por jong U apostol Paul. Ompat don kotba rit. Ompat don kotba rit. Kedon tang go kotba he. Kabumut gumne U Jisu ialap ki khlem ialap naga kotba rit namar empat don kotba rit itu por. Ke kotba rit kedega testament batmai. Ke kotba he kedega testament berim. Ti namar bom don testament berim namar bom don kotba he kotba rit itu por. Ti Jisu bat U apostol Paul ialap na ka kotba he tang na kotba he kilap. So ni por kumno kilap. An penipi ni ke Bible ini pai kaba nongkong hi gede nagas ini pe naga gospel jo Matthias kunong gaba san ged khod ba khat nyau kene gede gaba ego Jisu ong wat mut bangalawan ye gaban pyndam ye go hukum bat kinong ithulpa ngamwan ye gaban pyndam hynrei ye kaban pendep. So kumno Jisu ialap na ko hukum bat na kinong ithulpa. But wan ban pendep ya kata baro kabaloong ha ko hukum bat ha kinong yetho lupa. Kata gede kaba nongkong kabang ide ban so tho. Now lada pi na kanika terminology ngong ka term ka kanika kinigi kintin ka hukum bat kinong ithulpa. Kadon dan sidan ha kisau gospel bat ha gesithi jong ki apostol. Ten rengan penipi way tang way artli lada ngilip an pule yegalong ba nyot khot ka ba khat ar gong kumne. Yagata baro ka ba pikwa ba kibrukin le ye pi tole ma piro ken ye ki kumjo namar kane galong go hukum bat kinong ithulpa. Ngashko penipi gene ki yekinigi kentin ka hukum bat kinong ithulpa. Now okay ngin pule nong ba khatway. Hallelujah. No ba khatway ga gospel jom Matthias no ba khatway ka dekot ka ba khatlai. Ngin pule shwa gumne. Namar kinoi thulpa baro ki thulpa. Okay, ngamut ban pule gene jisha. Klemut ban pule gene. Sorry, ye kata tingin pule. Okay. Atrai gene pule ye kal nong ba arpo ar. Tahu pule direct nong ba arpo ar. Kanong ba arpo ar khot ke ba lading pulindo khot bla besar la penril penyelo prala ba kundai. Ki way nigi parisi u bedai u lawyer habong lawyer mle kumne lawyer jengi sini u de u briu jongo hukum u Moses wan berkuli u kokenrat ke go hukum go ba kham ka ba krautam nagi hukum na ko hukum te Jisu ong igini ong to men i utrable jome de don baro terter bat kumjoro
kaba ar gede men it yo paramarjan kumbai lade ket khot basau pe ong hakine ki artli ki hukum lasdin ya ke hukum baro hakine ki artli ki hukum lasdin ya ke hukum bat ki nongiathuhlypa. Okay, hakine ki lasdin ya ke hukum baro bat ya ki nongiathuhlypa. So ngide basngoto U Jisu ialap baru hikai bagi jingtemu jong u banwan syaga bertai kalong ban pendep ya kaba u Moses uong ban pendep ya ke kaba nongiathuhlypa ki ong spang jong u khlem wan ban pyndam ya hukum u khlem wan pyndam ya nongiathuhlypa wan ban pendep ya baro kaba ya ke kaba ki ong. So ki ong kumno kai kaba u Moses ong kai kaba ki nongiathuhlypa ki ong kumno ki ong kumne ngini pule haka nong kaba ke gospel jo ke gospel jo Lukas ke nong kaba arbusau ke khot kaba sau ter ke khot kaba ngini pule shat khot arbusan of hynrei arbusan ar hynrei but ar prenyo te kita ki arngut ki senran ki ulai thu ha kita ki arngut ki senran hul ong a pi ki ba be bat ki ba pi ki ba be bat ki ba kya ga dong no ban nge ye ke ba ki nongiathuhlypa ki kren hato kamda yu Chris ban sha shitom ye ke bat un rung ga burom ula sedang tino Moses bat na ki nongiathuhlypa uda batai shaki ya ki baro ya ki jing tho baro ki ba tho shapang jong. So U Jisu pule ga hukum jong Moses bat ya ga bari ki nongiathuhlypa ke bo yo I how U Moses ha jing tho jong Moses bat ki nongiathuhlypa kalong shapang jong uhi. So ke bo yo I ga hukum Moses kede U Moses ukren shapang jong u ke bo yo I ki nongiathuhlypa hagi nongiathuhlypa kede baki kren shapang jong u Moses ukren shapang Jisu ki nongiathuhlypa ki kren shapang jong Jisu habo Jisu pule ga hukum Moses ke bo yo I ukhlem yo I kumba yo I ki nong kumba I gi jiu namar ke bagi jiu ki yo I gre ki wat na gi jing tho. Okay, ke bagi jiu ki yo I gre ki wat na gi jing tho bat ki mut bakin yo jimpen im da ka Balei ya ke baro bala tho ha hukum kata de khot bla khundai gospel yonis no besan khot la khundai ka pp wa ga jing tho na ba pimut haki pin yo jimpen im kamut ayu ta kamut kumne ki jiu ki wat ya baro kata ka bala tho do Moses bat da ki nongiathuhlypa bat ki pendep ya baro ko to ka ba ki ong nuksa Moses ong ki bakin pendep ikin niam girukom bat kumta ter te kimot bakin yo jipen im ki yo jimbam jukut da kata gade ke ba ki jiu ki perkhat haro Jisu ba pule ga hukum Moses u khlem yo igumta u yo I ba Moses ukren shapang ukres na kata gade kalnong basan hi haga gospel jong yonis long basan hi ngin pule khot ka ba okay sorry long ban riu sorry ngaba kelab yang long ba kalnong basan at khot basau basan namar ki jiu ki mod ba uwan ban mudu yiki uwan ban penrem yiki te Jisu haban ongkum ne ong wat mod banga wan ban mudu yipi hau kupa udon wei ken u ba mudu yipi u Moses ken hau ba pi shania namar lada pinget hau Moses pin jindelanget hangaro namar u tho shapang jonga. So habo Jisu pule u Moses kai bo yu igre u Moses u tho shapang jong Jisu hynrei nda habaki jiu ki pule ya Moses ke bagi yo I kim yo I bo Moses ukren jipang Jisu shapang Chris ka bagi yo igre bo Moses u ong yiki ba ke bagi de ban le ka ta ga de jinga per anong biang habaki jiu ki pule ya Moses ke bagi yo igre ke bagi de ban le ke bagi de ban pendep bat ki mut badak ka balik kum takin yo jing pen im hare nda bo Jisu pule yo Moses u yo I bo Moses ukren shapang jong u
tu ong lada pi ngai ho Moses pin jindal ngai hangaro khot ba sabun re namar utho shapang janga ola banga namar utho shapang janga so namar utho shapang jonga habo Jisu puli Moses uyo I de kawai pat gurkom naga taga daw ngilai biang gospel jo Marko Lukas no arbasa kat khot war phunyo ga babul ko Jisu tu lo sedang no Moses bat na kinong ithulpa we Moses mot ki jing tho jo Moses baro so Jisu lo sedang na ki jing tho jo Moses baro bat na kinong ithulpa baro baru de batai haki ya ki jing tho so ka kubor jangar gani kumno Jisu ialap ialap em na ka jing tho jo Moses bat na ka jing tho jong ki jong ki prophet jong ki noi thulpa kumno ialap shym gi noi thulpa bat jing tho Moses bat ialap yalade shaka perthai khlem penrem yo Moses khlem pen Kane hukum Moses one baru batai ye hukum Moses kata ga kam jong Jisu bo on shym yo Moses na jing tho jo Moses baro but uda batai ke bo Moses ong kata ga problem jong ki bon ki brio perthai manta ki mod kumur ki jiu ki jing tho jo Moses ki mod ba kumur ki jiu ki perkhat da ka ba kile gumta kin yo jing bom jikot kim yo I ke bo Moses ukren shapang ukris kata ga problem ki jing per now hagal nong ka ba khot ka ba saw ba bol ko ong bat ulo ong te hakira gi senran ong kumni kita gide ki kine gide ki gi khtin gi banga ong api man bangarang don lembat pi baya kita ki baro de ban pendep okay kita ki baro de ban pendep ya ka bala tho haga hukum Moses bat hagi noi thulpa bat haga kitab sam shapang jonga ki ba tho shapang jonga sapa Jisu ong wat mut bangalawan ban pyndam ye hukum bat ginong thulpa harenga wan ye ban pendep yeki Matius san kanyo Lukas ar basapat gat khot ga basaw kong kumne Jisu ong ki kat man banganang don wat pi man aswa bangayap aswa bangan kiu ji dei phna ngala kren pai pi gini ke deban pendep yeki re manta ngalami pat baru ong ki la pendep yeki sangap man banganang don bat pi ngalai thui pi ba yakini ke baro deban pendep yakini ke baro deban pendep baro ki bala tho haga hukum Moses bat haga hakinoi thulpa bat ha kisam ke kitab sam baru ke so Jisu wan baru ong deban pendep ka jingkli de gini ula pendep ne meki ula pendep Jisu ula pendep iki mano pendep wan ban pendep iki de jinyap ba jimi parjo la pendep ya ka jing tho jong Moses baro la pendep ya jing tho jong no thulpa baro la pendep ya jing tho jong gisam baro na khlem mo mga de ka Bible gong ba gong yakini ke baro de ban pendep ka jingli ne ula pendep ne ameki ho oj ula pendep meno ula pendep haga jinyap ba jimi parjo But hadin ba ong ini khtin Bible ko ong tila play ga donut tila play ga jing shampang je ki knang bakin shampang ye ga jing tho ka jing jong ga perthai manta kamtam singi sini seri ka si gede gani bakim bangim pat shampang ye ga jing tho kemud ayu shampang ga jing tho ga ni ngi shampang yo Moses ngi shampang ya ki no thulpa baki kren shampang ukris kata ga jing shampang ye ga jing tho ka jing bom shampang ga jing tho de gani ke ba pyo I bo Moses ong ge ba pyo I no thulpa ki ong bat ngi persang le yaki bat ngi perkhat da ga ba le yaki ngi yo jing bom jukut kum ba le gi jiu haga gospel joma yonis san la ba khundai ki jiu ki mod da ga ba le Moses ki yo jing bom jukut thik kum ta kilong but what ki sanran jong Jisu kam shai tat hadin tat hado bo Jisu hadin bo Jisu lo mi pat hang ta gi sedang ma so tho ya ki jing tho kim sham phang kim so tho gi jing tho de u hab ban batai ya ki jing tho
kena bikin syampang ye ki jing tho so Bible ko ngat khot bala saw san gong ti lo play ki jing syampang je ki kena bikin syampang ye ki jing tho bat ulong haki kum bala tho pat kum taru lapan dep baka dayu Chris ban yap ban sha si tom shwa gini ki hadin gata un sami pat hadin lai sngi bat ke jing kelab mud bat ke jing ma bigi pop dai ban ialap ha kyrteng ju shaki ban riu baro so ke ba ke jing tho jo Moses ke kren ke jing tho jo Moses ke kren Japan ke jing ma bigi pop ha kyrteng U Jisu ke jing tho jo Moses ke kren Japan ke jing kelab mud bat ke jing ma bigi pop ha kyrteng U Jisu ke taga dai ke jing tho jo Moses hynrei ledagi pat yo i ledagi khmat jing idang mat la sa ngidang yai sa ngidang yai long sa kum ki ju ke bang yo i be kum ba yo i ki ju ke e bang ide ban le ke e ga bo Moses ong ide ban pendep ke ta de jing mat la ba kun jaman sim ke bala palat ngim so tho i ki jing tho ke de gani ba ga jing tho jo Moses ba ki no jing tho jo ngin no tulpa kini baro artali bat ke kitab sam ki kren shapang jo Chris badai ban pendep baru Jisu wan baru pendep dari jiap jimi parju baru batai ya kisendran ju na Moses ban nagi no thulpa ban nagi kitab sam shapang ju bag Bible ko on khot besawasan ula play ke jing shampang je ki bat kilas shampang ye ke jing tho nganong biang ke jing shampang ke jing tho ke de ke jing yo Chris ha ke jing tho Moses ha ke no thulpa ban kitab sam ke jing bom shampang pat ke jing tho ke jing bom yo Chris ke jing bom yo Chris ke jing tho Moses ha ki no thulpa bar kitab sam my goodness lada pimut bangi de bat pendep ya ga ega ba hukum gong ha ga jing tho jo Moses pile ki mat la mat pe ki thung so la pe pimdam ban thung so la akper pidang e thung so la sa ad pe ki mat la ba kenjam sim ki bru ki ba ki ba shampang ki jing tho de ki ba yo Chris ki jing tho jo Moses ki ba ki jing tho yo Chris ki jing tho jing no thulpa glory to God kene de ki jing lap jong Jisu ha kam jong apostol gano manakong ka de khot ka ba lai pos nakong ter le no manakong khot manakong ba ar ba lai ter pi pulit ba saw basan banriu hareng pulit pi khot ba lai ti hadin ke jing mi pat ju ula pen i yala de haki ubala im hadin jong gata okay but ula pen i yala de da ki ba bon ki ano gumno ki proof ke jing pen shisha but la yo i u being seen by them 40 days but la yo i u hado kumba sapos ngi hadin juga jimi parjo ba udah keren udah ialap udah hikai shapang ki ki jong ke hima ublei haleluya shapang ki ki jong ke hima ublei kai bo jisule hadin jimi parjo sapos ngi sapotli gisi gede ka Bible school ka bo Jisu u hikai ye gisendran ju sapa gisendran kim itho yo Chris hashwa jong jimi pa ju ki sedang masno tho yo Chris ki sang masno tho ge jing tho hadin ba Chris mi pat na ki bayap glory to God ngarong biang gisendran kim itho yo Chris kim itho ya ki kim so tho ya ki jing tho kim shampang ya ki jing tho hashwa jong jimi par Chris ki sedang ban so tho ki jing tho tang hadin ba Chris mi pat ka taru hadin bolo hikai ki sapos ngi kai bo hikai ki sapos ngi ka hima blai kai hima blai ka jing ialap shapang Chris na ki jing tho Moses ba na ki jing tho jing prophet ka taga de ka jing ialap ki hima blai ngansa kerana pi gawe ke por ke hima blai ke jing ialap ki hima blai ke hima ki beneng ke hima blai
kani barok ke ngan penipin ke Bible, kani barok ke keren syapang ke gospel of Christ. Syapang of Christ ke jingyap ke jimi paju ke ta de himau Balei. Hare pimla ban nget yang ngatang khlem da penipin ke Bible. Ngan sepen ngadon kaman penipin ke Bible kenal pin nget yang bagi himau Balei ke de u Christ. So Jisu u ialap yegi sendran sopos ni udah bata yeki na gijing tok jo Moses. Na ule ayu hagi sopos ni u ialap od hikai. Hikai naga testament berim ke jing tok jo Moses ke jing tok jong noniathuhlypa bat nagi sam. Kataga de gijing lap jong Jisu hagi do sopos ni ban bata yeki sendran na gijing tok ya barok kataga bakren chapang jong u Christ. Glory to God. Hallelujah. So, naga kubor jing agak ini. Kumno Jisu ialap. Kumno u Jisu bat u apostol Paul ki ialap. Now ngam don Paul syu ban pening kwa ngam namar rang keren kan jrong. Ngan syu peni pitang way ar kumno apostol Paul ialap. Haga siti sinong de siti haga kam apostol nomor khat lai. Ka kam apostol nomor khat lai. Ngam peni kumno apostol ialap. U apostol Paul u ialap. Glory to God. Hallelujah. Okay. Tongan penitang away ar let's say. Kalau dong ar besar to. Dong ar besar. Hai ke dong ar besar. Okay. Ya syab ngai kendiat kat penawat. Okay, no. Kalau nong berkat nyo syuan penipi nong berkat nyo nong ke dekot ke baar berbalai. Dengan play dekot balai direct. Kenapa kena Muslim? Udah play, udah peni. Oh, ngahapan play nong baar hi. Upol kumbalong ke rukom jo udah lej syapok syaki, but kumbalai sengi sebeton, kemut lai tayo, lai sengi sebeton udah peninya batki na ke jingtho udah peninya udah yania batki jiu, okay, na ke jingtho orang bangan na ke jingtho. So ke jingtho kam de ke Bible bro kowe namara tu upor ke testament bethamai kampat don ke khotbah read kampat don. So haba ke Bible ko na ke jingtho kemut na ke testament berim. Ke testament berim ke jing tok jo Moses, ke jing tok jo noniathuhlypa, but kisam. Kata gede ki jing tok. So ule ayu Paul hagito ki lai te yo, lai sis beton. Kade bu uyanya but ki jiu na ki jing tok. Okay? Na ki jing tok mut pilak song tok. Udah pen ijeki, udah play na ki jing tok. Ba kade yu Chris ban syak shitom bat ban mi pat na kibayab bat uneu Jisu ya ubang ngalai la papi udai uta ukris. So ke ba Paul le gede gini shym ya uma ya gijing tok jo Moses gijing tok jo noniathuhlypa bat kitab sam ke ba ule u pen i u play na gijing tok udah pen i shaki jiu ba ukris abu Jisu ubana Nazareth udai uta ukris ubang ngi kijiu ngi ap. So kubor de kumno apostol Paul ialap kumne. Ngam don por penipi haga kamjeng apostol namar kan jrong ngan syu penipi tang we ar no ar besar. Glory to God. Nama ar besar kadekot kaba khatsa. Ya kanete ngala pla. Hakmat jome ko Felix. Kat kum kata karukom jong kikpa jongi ngi ngala mane yo Balei jenga nganget ya barok kata ka balatho ha ka hukum bat haki noniathuhlypa umos o Paul wan baru ong hajin sha ki jiu ki wan mudu nga kimut banga kren persya yo Moses kimut banga kren persya ya ki jingtho ya ga Bible berim ya ga testament berim wong nga khlem wan ban persya yo Moses bat yegi noniathuhlypa nga wana jisha da ka ba nget ya barok ka ba ong ha hukum da ya barok kata ka ba ong ha ki noniathuhlypa kumno
bangi don ka jingkermen hau Balei kaba ki jiu baro ro ki ngai ki don jingkermen lem ke egeda ka jingkermen kalong ba kan sa don ka jimi pat na ke bayab ki bahok bat ki bom hok ro so ke ega bagi jiu ki ngai ke de ka jimi pat na ke bayab ki jiu ro ki ngai geta upol ro ngai geta baru ong aji sha ngai geta na geta da ngelap yo kris namar yo kris la penmi pat na ke bayab ki jiu ro ki ngai ke jimi pat ke bayab so ngau ngala ong ngai lap kat semua lai ngong ba Balei penmi pat yo kris na bayab so ki jiu ro ki ngai mi uang khlem kan percaya ke niam jonga ke hikai Jepang ke jimi pat jong ubri no ke bayab so khlem percaya ya ke niam jiu jonga khlem percaya yo Moses ke ne gede ke jing ong na ke hukum Moses hi ke ne gede ke jing ong na ke no tulpa hi pio ine mata apostol no ba arbsau de kot ke ba khat saw ba khat san upolo ong khlem kren percaya yo Moses khlem percaya ya ke jing tho ya ke no tulpa ong ngai baro believing all things which are written in the law and in the prophets nganget ya baro kata bala tho ha hukum ba kino thulpa ba kata ga jing lap jo last na pani pi gno ba arpopra kane ga ga no arpopra jong ga kam apostol ka dekot ka ba oh sorry ngapat pol no arpopra kalau orang prat kot ke baar polai bat ter bersau ke orang Bible ke orang tekilawan you bat kelebuk sengi begini kendo yo apostol Paul tekiwan haga yeng bausa nang ta ke Bible ke orang ula batai yaki orang bang batai expound pikir mau aku nu Jisu batai yaki senran haga lenti sha Emmaus kita ke senran ke bom tip pang ke jing tho so ke Bible haga kejuk ke Bible ula batai upolo la batai yegini ki breu ba uda ai ga jingpla uda pla ya ka hima au Balei uda penbor yaki shepang U Jisu naka hukum Moses ban na kinong tulpa nado men step hado la janme so ka ege bo polule hadin begitu ki breu kiwan Bible ko shym ya ga jing tho jo Moses bat na jing tho jing kinong tulpa u ialap yaki shapang Chris na ke jing tho Moses na ke jing tho jing kinong tulpa u polu ialap yaki do gibuan bat show yap shapang U Jesus Chris u ialap yo Jisu shiki na u Moses bat na kinong tulpa so ko khubor jing agre ni Kumno Jisu bat u apostol Paul ki ialap ye gospel ki ialap na ke testament berimbai mdon testament thma do por so ki shym ga kot ba he ha to por kamde kumne ga kot ka don ka Isaiah ga don hangni hi Jeremiah ga don hangni ga we nang ta Moses Leviticus ga don hangni hi ga Exodus ga don shawai pat klong kumta so kamde kum bang yo e kamanta ha ga dur jeng ga kot la kumtaro ka bau Jisu yelap ka bau apostol Paul yelap ka de na ki jing tho u Moses bat na jing tho jing no thulpa ki ialap shapang u Chris ki ialap shapang u Chris Jisu ialap shapang u Chris shapang yalade apostol Paul ialap shapang u Chris na u Moses na ki jing tho na ki tap sam hallelujah ngese kendo we pat ke por ben ko pi amen